To sa shisien pat nga don ïa kaba na ainguh biang ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi kaba ngan ïoh ban ai biang ïa kane ka jinghikai kaba kordor na ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem ba kane kaba ngan sa kren sha phi ka dei ka jinghikai kaba donkam haduh katta katta, kaba U Jisu u leh kamba khatduh eh hashwa ïa kaba un sa kiew noh artat sha bneng. Te nga kwah mynta ka sngi ba phin sngap bha namar kane ka kamba ka dei kaba u leh hadien ba u la mihpat na ka jingtep. Sa tang khyndiat sngi un sa kiew noh sha bneng. Bad kane ka dei ka jingleh ïa ka kamba kaba da lade hi haba u don ha kane ka pyrthei. U leh ïa kane ka kamba ha ki hynñiew ngut ki synran. Te nga kwah ba phin pynleit jingmut bha namar nga don ba ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei namar kane ka lynnong. Ha ka jingpule Baibl jong nga kane ka lynnong ka dei kaba kordor palat ïa ka jingshakri Blei jong ngi baroh. Lada don na pdeng jong phi hangne phi kwah ban shakri bha ïa U Trai, bad phi kwah ba ka jingshakri jong phi kan long kaba jop, ka jingshakri jong phi ïa U Blei kan long kaba U Blei un shaniah ïa phi, nga kwah ba phin sngap ïa kane ka jinghikai. Bad kata ka dei na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 21, naduh ka dkhot kaba nyngkong ngin ïa kren. Ka dei kaba jrong bha kane ka lynnong, hynrei nga ka dei ruh ka lynnong kaba khatduh tam ka jong ka Gospel ka jong u Ïoannis. Bad ka dei ruh ka por kaba kham kyrpang ïa U Jisu Khrist namar un sa kiew noh artat sha bneng. Te ngin ïa pule ïa kane khyndiat bad hadien kata ngan ym pule lut ïa ka, khyndiat khyndiat ngan wanrah bad ngin ïa peit ïa kane ka kamba kaba U Jisu u leh, ne kaei ka daw ba u leh kane ka kamba, kumno u leh ïa ka kamba bad ka jia aïu hadien ba U Jisu u leh ïa kane ka kamba. To ngin ïa pule na kane ka lynnong kaba 21. Hadien kine kiei kiei ruh U Jisu u la pynpaw ïa lade pat ha ki synran harud ka duriaw Tiberias. Te kumne u la pynpaw ïa lade, la don lem u Simon Petros, u Thomas ïa uba la khot Didymus, bad ïa u Nathaniel uba na Kana Galilaia, bad kita ki khun u Sebedi, bad arngut kiwei de na ki synran jong u. U Simon Petros u ong ha ki, ngan leit tong dohkha. Ki ong ha u, ngi ruh ngin ïaleit lem bad me. Ki la ïamih noh bad ki la kiew halor lieng, hynrei ha kata ka miet kim shym la ngat ei ei ruh em. Te haba ka la shai, U Jisu u la ïeng ha ryngkew, hynrei kita ki synran kim shym la tip ba u long U Jisu. Ynda kumta U Jisu u la ong ha ki, ko khynraw, phi don ka jingbam ei ei? Ki la ïathuh ha u, em. U la ong te ha ki, to bret ïa ka jar shaphang kamon jong ka lieng, te phin sa shem. Ki la ïa bret, namar kata te kim lah shuh ban ïa ring ïa ka namar ka jingbun ki dohkha. Namar kata uta u synran ïa uba U Jisu u da ïeit u ong ha u Petros, u long U Trai pleng. Ynda kumta u Simon Petros haba u la ïohsngew ba u long U Trai, u la pan poh da la ka jaiñkup, namar u la long lyngboit, bad u la pynnoh ïa lade sha ka duriaw. Hynrei kita kiwei ki synran ki la ïawan ha ka lieng, namar kam long jngai na ryngkew, hynrei tang kumba 200 pruh. Ki da ïaring ïa kata ka jar bad ïa kita ki dohkha. Te katba ki la ïahiar ha ryngkew, ki la ïohi hangta ïa ka ding rnga ba la buh bad ïa ki dohkha ba la buh halor, bad ïa u kpu die. U Jisu u la ong ha ki, to wallam ïa na kita ki dohkha ïa kiba phi la ngat mynta. U Simon Petros u la leit kiew, bad u la ring ïa kata ka jar sha ryngkew kaba la dap da ki dohkha bakhraw, 153. Te haba la don katta katta ruh kam shym kad kata ka jar. U Jisu u ong ha ki, ale to ïa bam noh. Hynrei ym don na kita ki synran uba la sngewnud ban kylli bniah noh ïa u, me me long uei, naba ki tip ba u long U Trai. Ynda kumta U Jisu u wan bad u la shim ïa uta u kpu bad u la sam die ha ki bad ïa ka dohkha ruh kumjuh. Kane kaba lai sien mynta ba U Jisu u la mihpaw ha ki synran jong u hadien ba u la mihpat na kiba ïap. Ngin sa ïa pule sharum. Kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por ka dei naduh ba sdang ïa kane ka lynnong kaba 21. Kane ka dei ka por ha kaba ki synran ki don hapdeng jong ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingkulmar, ka jingduh jingkyrmen, lah ban ong noh, ki don ha ka jaka kaba kulmar tam. Balei? Namar U Jisu u leit paw ha kito ki kynthei. Bad nangta de u leit paw ha u Thomas, nangta u leit paw, kumta u leit paw ha ki synran mynba ki shong ha kato ka kamra kaba haneng, nangta u paw kylleng kylleng, u leit paw ha ka lynti sha Emmaus, bad kumta ter ter. Te ka don ka jingbym sngewthuh bha, namar ki don kiba ïakynduh, don kiba khlem pat ïakynduh, don kiba la ïohi ïa U Jisu, don kiba khlem ïohi de. Bad hangta ka don ka jingpynkhih, namar balei? Ka don ruh ka jingpynbna ha kito ki por sha ki briew ha kito ki por, da kito ki Pharisi, ban pynbna ha ki shipai, ban pynbam pisa ïa ki ba yn pynbna ba ki synran ki tuh noh ïa ka met jong u. Bad ka don ka jingpynbakla ïa kane ka jingong ba u mihpat, u mihpat, namar haduh mynta ka sngi ruh ïa ka jingmihpat ïa U Jisu Khrist la wad daw da kiba bun bha kiba ïeng pyrshah ïa ka jingngeit Khristan. Lehse lada kren beit wat na ki Muslim ruh kim treh ban pdiang ïa kane, bad na kiwei pat ki jait niam ha ka pyrthei ruh kim treh, namar balei? Dei tang namar ka jingmihpat jong U Jisu ba ka jingngeit Khristan ka long kaba kham halor ban ïa kiwei pat ki briew. Te phi ïohi hangne, ynda haba U Jisu la mihpat, khlem u leit paw ha ki katto katne, um pat paw lut ha baroh. Na pdeng jong kine ki synran ki don hynñiew ngut, kynthup ïa u Petros uba long kham na khmat ha kane ka group jong kine ki hynñiew ngut. Bad u Petros u ong ïa kine baroh, u ong ïa kine ki ktien, ngan leit tong dohkha. Ki ong ha u, ngi ruh ngin ïaleit lem bad me. Bad ki ïa mih noh, bad ki ïa kiew lorliang, hynrei ha kata ka miet kim shym la ngat ei ei ruh em. Phi i, kane ka dei ka por kaba ngan ong biang sa shisien, ka dei kaba ki don ha ka jaka kaba duh jingkyrmen, namar ki la ïeh lut ïa ka lieng, ki la ïeh lut ïa u kpa la jong, ki la ïeh lut ïa ka kam ka jam, ki la ïeh wat ïa ka family ka jong ki, ïa ka ban bud ïa U Jisu baroh 3 snem tam. Ba ki da kyrmen ba U Jisu dei U Messaïah, U Khun jong U Blei, U Khun jong u David. Bad ki da ïeng ïa ka ban bud ïa U Trai ha kiei kiei baroh. Bad hadien ba U Jisu u shah sahnarphna, wat la la pynsakma ïa ki, hynrei kham bun hi na pdeng jong ki ki don hi ka jingïeit ïa U Trai. Hynrei ki don pat ha ka jaka kaba kulmar. Bad don na pdeng jong ki ryngkat bad u Petros ki bym lah ngeit ba U Jisu u la mihpat. Bad hadien jong ka jingduh jingkyrmen, u Petros u ong ïa ki para synran, nga te ngan leit biang sha ka kam kaba rim. Ngan shim biang ïa ka lieng, ïa ka jar. Ngan leit noh, ngan leit tong dohkha. Ngan sdang biang ïa katu ka kam barim jong nga, namar ka la kut kane ka jingshakri jong nga ïa U Jisu Khrist, namar ngam sngewthuh ha kano ka rukom u shah ïap, ha kano ka rukom u mihpat, ngam sngewthuh bha. Bad wat lada u Petros u don ka jingïeit kaba shisha ïa U Blei, hynrei ka jinglong briew ka don, ba ka don ka jingtlot ha ka jingim jong u. U leh kumno? U ong, ngan leit tong dohkha noh. Bad haba u nongïalam u ong ïa kiwei pat, nga ngan leit tong dohkha, ka don ka jingïaduh jingkyrmen jong kiwei ruh. Ki ruh ki ong, ngi ruh ngin ïaleit lem noh bad me, ngin ïaleit tong dohkha. Phi, kata ka dei kaba ktah ha ka jingïadei bad ka jinglong nongïalam. Lada u nongïalam hi u tlot, u phaidien, u jngai, kiba bud ruh kin tlot bad kin hiar ka jinglong mynsiem. Kata ka dei kaba donkam bha, namar ka jinglong nongïalam ym dei tang ba phi shu nang ban kren, ba phi shu nang ïa ka ban leh nongïalam, hynrei kynmaw, phi influence lane phi pynkhih ïa baroh khoit kiba ïabud ïa phi da ka jingïeng skhem jong phi. U Petros hangne ynda haba u khlem ïeng skhem, u ong, nga ngan leit tong dohkha noh, ngan shim biang ïa ka kam barim jong nga, ngam treh shuh, ngan ïaid da kane kajuh ka rukom, ngan leit biang sha juh, ka kham suk ïa nga ba ngan leit tong dohkha. Bad haba u ong kumta u nongïalam, kiba bud ruh baroh, haduh kine ki jong u Thomas, ki jong u Nathaniel, ki jong u, mo, kine baroh khoit kiba don ne, ki jong u Ïoannis, kine baroh khoit ki ong, ngin ïaleit tong dohkha lang noh bad me. Bad ynda haba ki ïaleit mih noh da ka lieng, ka Baibl ka ong ki tong dohkha baroh shi miet, hynrei ki khlem ngat ei ei ruh em. Phi i, ngan kren ïa kane ha kane ka por. Lada U Blei u khot ïano re ïano, sa phi kiba sngap ha kane ka por, ïoh bha ïa kane ka ktien. Lada U Blei u la khot ïa phi sha ka kam ka jong u, ïoh don na pdeng jong phi kiba sngap ha kane ka por, kiba U Blei u la da khot ïa phi ba phin aiti lut ban shakri ïa U Trai bad ban trei beit ïa ka kam U Blei. Ka jingkhot jong U Blei ka long khlem ka jingkylla kaba mut. Ïa kiba U Blei u la khot, ïa kita u la khot, ïa kita un pyndonburom, ong ka Baibl. Bad ka don ka test ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Phi, hadien ba U Blei u la khot, ynda haba kine ki synran baroh kiba U Jisu u la da jied kyrpang ïa ki na pdeng ki paidbah, ki don mynta ha ka jaka jong ka jingjngai na U Blei. Phi ïohi ki leit shim biang ïa ka kam barim jong ki. Hynrei ynda ki pyrshang ban leh biang kumba ju leh mynshuwa, ka kam kaba ki trei ka khlem long, ka fail, ki khlem ngat dohkha. Ainguh ïa U Blei ba ki khlem ngat dohkha. Namar lada jia ba ki ngat dohkha ha kane ka sngi, kin ym shakri shuh ïa U Blei. Phi, ynda phi shakri ïa U Blei, lada U Blei hi u la khot ïa ka jingim jong phi, bad na kano re kano ka daw phi ïakynduh jingeh, ka lah ban long ha ka jingim jong phi shimet, ka lah ban long ha ka jingtlot jong ka jingïaid lynti ka jong phi, ka lah ban long namar ki daw jong ka shongkha shongman, ka lah ban dei na ka daw jong ka jingïapait ïapra hapoh ka jingshakri lane ka jingeh hapdeng ka jingshakri, kita ki dei ki daw. Lehse ka duk ka kyrduh, lehse ka pang ka khrew, lada U Blei u la khot ïa phi, bad lada phi mut ïa kaba phin leh noh da kawei pat ka kam lane da ka kam kaba phi leh mynshuwa, phin ïohi kan flop, kan ym long, kan fail, kan ym poi, phin ym ngat ei ei ruh em kumba long ki synran. U Blei u dei ba stad, u khlem shah ba kin ngat dohkha. Namar un sa wan wad ïa ki. Kata ka dei kaba nga sngewtynnat palat haba nga pule ïa kane. Nga sa ong ïa phi, kane ka dei ka lynnong kaba khraw palat ïa ka jingim jong nga. Katno sien nga la mut ba ngan leit biang, ba ngan pule biang, bad ba ngan leh biang ki exams ha ka por ba nga dang shu sdang shakri, nga da mut ba ngan leit kham shalor, nga da mut ba ngan pynleit jingmut bha ïa ka jingpule, bad ba ngan ïabeh lang bad kane ka pyrthei. Hadien ba nga la kylla kaba mut, ba nga pyrkhat ba ka jingim jong nga ka dei kam myntoi teng teng, nga ïakynduh ïa ka jingeh ha ka jingshakri, nga ïakynduh jingeh ma ha kiba bun ki liang, nga pyrkhat ngan leh noh da kane, ngan leh noh da katai. Hynrei nga sngewthuh ba haba U Blei u khot, kat kaba nga pyrshang ban leh ka khlem long. Bad nga ainguh ïa U Blei ba ka khlem long ha katu ka por. Namar lada jia ba ka long, ngan jin da la ïaineh bad katu ka kam, bad ngan ym long jingkyrkhu kumne kumba nga long mynta. U Blei u dei ba stad. Bad phi ïohi nangne na kane ka ktien ka jong U Blei, ba hadien ba ki khlem ngat dohkha, U Jisu u leit paw ïa lade ha ki synran harud jong kane ka duriaw. Bad da phi pule bha ïa kane, ka Baibl ka ong ki synran kim shym tip ba u long U Jisu. Ka jingbym tip jong ki ba u dei U Jisu, ka daw ka dei namar U Jisu hangne u khlem pyni shai lade, ka la kham jngai. Don kiba ong ba ynda phi la phai dien phim ithuh shuh ïa U Trai. Ka lah ban long kata ruh, hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dei ka por kaba U Jisu ynda u wan paw ha ki synran, u ïeng ha ryngkew ki, ki don kumba 200 pruh ka jingjngai. Bad lehse kin ym lah ban ïohi shai namar ka la kham jngai. Lehse ka don ka jingshit ka sngi, ka lah ban ym da shai ka khmat jong U Jisu. Bad ynda haba U Jisu u leit, ka Baibl ka ong, to ngan da pule, ka ong, te haba ka la shai U Jisu u la ïeng ryngkew, hynrei ki synran kim shym la tip ba u long U Jisu. Ynda kumta U Jisu u ong, ki ko khynraw, phi don ka jingbam ei ei? Ki ïathuh, ki ong em. Sngap, khyndiat wat leit kyrkieh ïa kane. Wat lada phi don ha ka jaka kaba phi jngai na U Blei, wat lada phi don ha ka jaka kaba phi trei phi ktah, ka khlem long shuh. Hynrei namar ba u la khot, un ym kylla kaba mut, un wan wad ïa phi. Kata ka dei ka faithfulness ka jong U Blei, ka jingïaineh ka jong U Blei. Wat lada ka long kumno kumno ïa ka jingim jong phi, U Blei ïa kiba u la khot un leit wad. Nga kwah ba phin ïeit ïa U Trai mynta ka sngi. Burom ïa U Blei ïa kata. Ïa kiba U Blei u la khot hi un leit wad. Un ym shu ïeh noh kumto. U leit wad ïa ki ha ka duriaw Tiberias. Kane ka dei ka jingïakynduh kaba khatduh tam ka jong U Jisu bad ki synran bad u Petros khamtam. Ka dei kaba nga kwah ba ngan ong biang shisien, da sngap bha ïa kane. Namar ka dei kane ka nongrim jong ka jingshakri Blei. Bad ynda poi hangne, u ong, ko khynraw, lane ha kiwei ki kyntien, ko ki samla, phi don jingbam ei ei? Ki ïathuh, ki ong, em. Sngap, u ong ha ki, bret ïa ka jar shaphang kamon jong ka lieng, te phin sa shem. Ki la bret, namar kata te kim lah shuh ban ïaring ïa ki namar ka jingbun ki dohkha. Nga kwah ba phin ym shu pule ïa kane kumto. Phi, kine ki tong dohkha baroh shi miet. U wan u briew uba kim ithuh bad u ong ïa ki, bret sha ka liang kamon. Phi tharai ka dei kaba suk ban shu kohnguh ïa kata? Namar kine ki dei ki nongtong dohkha, kine ki dei kiba tip lut ïa kane ka duriaw Tiberias. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi kane ka por, U Jisu haba u kren, ka don ka iktiar hapoh ka jingkren ka jong u. Kaba haba U Jisu u kren, u ai ka hukum. Wat lada kim pat ithuh bha ba u dei U Trai, hynrei ka ktien jong u ka kham don bor. Ki ïohsngew ïa kane ka sur ka long kumba pynklet ïa ki, ïa kiei kiei baroh. Ki kohnguh ïa ka ktien jong u ba kim ithuh. Bad haba ki pynnoh ïa ka jar sha liang kamon kumba u la ong, Baibl ka ong kim lah shuh ban ïaring ïa ka namar ka jingbun ki dohkha. Phi, kane kaba bret sha ka liang kamon, wat la ngam ïoh shibun ka por, hynrei nga kwah ba ngan shu pynshai ïa phi khyndiat. Lada U Blei u kwah ïa phi ba phin ïohi ïa ka jingkyrkhu ïa ka kam ba, sngewthuh bha ïa kane ka liang kamon. Namar ka liang kamon ka kren shaphang ka jingaiei ka jong U Blei. Ka liang kamon ka kren shaphang ka jingaiei ka jong U Blei. U Jisu, ka Baibl ka kren shai ha ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. Ka ong U Jisu, to ngin, ka ong kumne, da kaba khmih sha U Jisu u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong ngi, ïa uba u, mo, da ïa kaba u la shah ïa ka diengphna, u da, namar ka jingkmen ïa kaba la buh ha khmat jong u, u da shah ïa ka diengphna bad u da ibeiñ ïa ka jinglehrain. Bad ka Baibl ka ong u da shong ha ka kti kamon ka khet ka jong U Blei. Kano kano kaba phi kren ïa kaba sha ka liang kamon, phin lap ka kti kamon naduh ka Testament kaba rim haduh kaba thymmai, ïa U Jisu la khot u kti kamon jong U Blei. Bad U Jisu u shong sha ka kti kamon ka jong U Blei. Ka liang kamon ka kren kaba don jingïadei bad U Blei, ka kren ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Ka liang kadiang nga lah ban ong ka kren shaphang ka hukum, ka kren shaphang kiei kiei ki jingleh jong u briew. Hynrei ka kti kamon ka kren shaphang ka jingaiei, shaphang kaei kaei kaba khraw, ka jingshem sngewbha kaba na U Blei. Bad haba U Jisu u ong hangne, bret sha ka liang kamon, u kwah ban hikai ïa ki ba nga dei U Blei uban sa shong sha ka kti kamon, nga dei ka kti kamon ka jong U Blei. Bret sha ka liang kaba dei, ka right side, ka liang kamon, ka liang kaba dei, ngan ong. Bret, wat leit bret sha ka liang kadiang. Da phi kwah ban ïohi ka kam ba, wat ju bret sha ka liang kadiang, wat ju bret sha kaei kaei ka jaka kaba ym long. Bret sha ka liang kaba dei, sha ka liang kamon. Kane ka dei kaba rieh khyndiat, lehse nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban shakri ïa U Blei, khamtam lei lei ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei, wat ju bret ïa ka jingshakri Blei, wat ju pynlut por kai ïa kaba phin leit sha ka jingshakri kaba dei sha ka liang kadiang. Namar phin ym poi shano shano ruh. Bret sha ka jaka kaba U Blei u kwah ba phin bret. Bret sha ka liang kamon jong ka jingïalam jong U Blei, jong ka jingaiei ka jong U Blei. Dei hangta phin ïohi kan jia ka kam ba. Teng teng ngi shakri ïa U Blei, ngi kohnguh ïa U Blei, tangba ngi bret sha ka liang kaba ym dei. Lada phi bret sha ka liang ka bym dei, phin ym ïohi ïa ka kambah jong U Blei. Lada phi kwah ba phin ïohi ïa ka jingroi, kaei kaba phi leh na ka bynta U Trai kan long, bret sha ka liang kamon jong ka jingïadei kaba bad U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan shu kren khyndiat ha kane ka por. Don shibun kiba treikam U Blei, kiba ïakhun ban pynroi, kiba leh da ki lynti briew. Phi bret sha ka liang briew, sha ka liang kadiang. Bret sha ka liang U Blei, bret sha ka liang kamon. Tip ka dei ne em ka liang kamon ïa kato ka jaka kaba phi bret ïa ka jar jong ka jingïalap, jong ka jinghikai ktien Blei. Namar teng teng phi trei ha ka jaka kaba U Blei um trei, kam don jingmut ïa ka jingim jong phi. Phin shu lehnohkai ki sngi, ka bor, ka por, ka pisa, ka tyngka, bad ka khlem seisoh, namar ba phi khlem nang ban bret sha ka liang kamon. Nga ngeit kane ka dei ka lynnong kaba kordor palat. Bad ka dei kaba U Jisu kwah ban hikai ïa ki synran shibun kiei kiei kiba rieh hangne. To, ynda ki la bret sha ka liang kamon, ki ngat ïa ki dohkha haduh ba ki la jan, ka jar ka la jan kad, ong ka Baibl. Bad ynda phi pule na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong, dkhot ba 7, namar kata uta u synran ïa uba U Jisu u da ïeit, u ong ha u Petros, u long U Trai pleng. Phi, uei une u synran uba U Jisu u ïeit? Ka Baibl ka ong, ka da kren shai ba une u dei u Ïoannis. Nga sngewtynnat bha ïa kane, ba u Ïoannis u dei ma u ba sngewthuh nyngkong, uba ithuh nyngkong ïa U Jisu Khrist. Phi tip balei u ithuh nyngkong? Namar u dei uba ju shong hajan jong U Jisu. U don ma u haduh ha trai jong ka diengphna. U dei ma u uba don lang ha ka por ba pynhiar ïa ka met ka jong U Jisu na ka diengphna. Bad une u dei u synran uba da ïeit shisha ïa U Trai. Bad kiba ïeit shisha ïa U Blei ki kham ithuh ïa U Blei. Ym don lynti da kawei pat. Kiba ïeit shisha ïa U Jisu ki kham ithuh ïa U Jisu. U Ïoannis u ong ïa u Petros, Petros, u dei U Trai pleng. U Petros u ïohi tang ïa ka dohkha ba la ngat, dohkha la kmen. Um tip ba u dei U Jisu. Hynrei u Ïoannis u peit bha, uei une uba ong bret sha ka liang kamon? Kumno ka jia kane ka kambah? Bad ynda u peit bha, u ithuh ba u dei U Trai. Dei ma u ba ïohi nyngkong ba u dei U Trai. Bad dei ma u ba ong ïa u Petros, Petros, u dei U Trai pleng. Phi ïohi hangne ïa u Petros, ynda u ïohi ba u dei U Trai, u dei u Petros pat uba ryngkoh nyngkong ban leit jngi da ka bor baroh ban leit ïakynduh ïa U Trai. Phi, U Blei u tip ïa ki briew haba u khot. U tip ïa kaba shapoh jong ka dohnud jong ki. U len u Petros ïa U Trai. Lada phi pule bha lei lei ha ki jingthoh ki gospel, u da tim syndon ruh. Ynda u la mih pat u Petros, u shim ba ka dei ka ktien biria, ong ka Baibl. Khlem ngeit. Hangne lei lei u ïalam syndon sa ïa kiwei de ki apostol ba kin ïaleit noh ban ïa trei biang da kawei pat ka kam kaba rim. U la leh ïa ki jingbakla kiba khraw. Hynrei phi ïohi ba U Jisu u wan wad ïa ki. Balei phi tip? Namar u tip ba shapoh jong ka dohnud jong ki, ki don shisha ka dohnud na ka bynta U Trai. Hynrei kum ki briew ki don ki jingtlot kiba ki donkam ban jop ïa ki. Bad dei na kata ka daw ka jinglong nongïalam phi ka khraw hangne. Ngi peit ïa ki briew kiba khlaiñ. Katba U Jisu u peit ïa ki briew kiba tlot, u peit ym dei ïa ka jinglah jong ka doh, hynrei u peit ïa ka jinglong mynsiem shapoh. Bad u tip ba u Petros u don ka dohnud kaba shitrhem na ka bynta U Trai. U tip ba u Ïoannis u ïeit shisha ïa U Jisu. U tip ba kine ki synran baroh ki da ïeit shisha. Hynrei ki don tang ka jingtlot briew. Kane kan ai mynsiem ïa phi mynta ka sngi. Da phi don hapdeng ka jingtlot jong ka jingim, ki jingbakla kiba bun, nga duwai ba phin tip ba U Blei un ym phet noh, un wan wad ïa phi. Lehse don mano re mano ha kane ka por katba nga dang kren, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u kwah ban ktah ïa ka dohnud jong phi. Ba lada phi sngew phim lah shuh ban ïeng ban shakri ïa U Blei, Lada phi la ju shem ïa U Trai u la pynim ïa phi, kynmaw, U Trai u tip ïa ka jingtlot jong phi. Ïeng joit, ïaid shakhmat, u wan wad ïa phi lyngba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi. Sngap, ngan pyni ïa phi. U Petros u kup ïa ka jaiñkup, u ryngkoh sha duriaw. Ka dei ka jingleh kaba bakla. Ki briew baroh khoit kiba leit jngi te ki loit lut ki jaiñ ba ki sa jngi, ba kin lah ban jngi bha. U Petros pat u phong pynban ïa ka jaiñkup, u ryngkoh sha um, u leit sha U Jisu. Phi, ka dei ka jingleh kaba kulmar ha ka jingshisha. Hynrei namar ka jingshitrhem kaba u don na ka bynta U Trai, u kup ïa ka jaiñkup. Phi tip balei ngan ong ïa phi, ka don ka message kaba khraw, ka don ka khubor kaba khraw bha hangne. Ka Baibl ka ïathuh shai ba u Petros u lyngkhuid. Phi, ynda phi la jngai na U Trai, phi loit noh ïa ka jaiñkup bad phi lyngkhuid. Kane ka dei kaba ngi ju leh. U Blei u la ai ngi ka jaiñkup jong ka hok, ka jaiñkup jong ka jingpynim. Hynrei na ka daw jong ka jingïakynduh jingeh ka jingim, teng teng ngi law noh bad ngi shong lyngkhuid. Bad ynda haba U Jisu u wan, u Petros u kup biang ïa kane ka jaiñkup. Namar um kwah ban leit lyngkhuid sha U Trai, u kwah ban kup da ka jaiñ bad u ryngkoh sha duriaw. Nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, balei phim shim biang? Lada phi la loit noh ïa ka jaiñkup jong ka hok bad ïa ka jaiñkup jong ka jingpynim kaba phi la ïoh, balei phim shim biang ïa ka? Leit biang sha U Trai. Phin ïohi U Trai u don ka jingbam kaba u la pynkhreh na ka bynta jong phi. Ong, nga sngewtynnat palat ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka khubor ïa phi mynta ka sngi. Lada phi peit bha, ynda haba ki ïaleit sha ryngkew, ki ïatan ïa kito ki dohkha, Petros u jngi da ka bor baroh. Ynda leit, ka Baibl ka ong, ynda ki ïahiar ha ryngkew, ki ïohi hangta ïa ka ding rnga ba la buh, ïa ka dohkha ba la buh halor bad ïa u kpu de. Nga shait lap ïa kane, nga la ju kren teng ïa kane, nga kwah ngan ong biang sa shisien. Lada phi pule bha ha ka Baibl, ynda haba ki briew jong U Blei ki ïakynduh jingeh ha ka jingim bad ki mut ban phet noh na U Trai, U Blei u leit wad ïa ki da ki rukom bapher bapher. Bad haba u leit wad, u shait rah jingbam. Kata ka dei ka jinglong jong U Trai. Mynba u Elijah u mut ban phet noh na U Blei bad ban duwai ban ong, Trai, shim noh ïa nga, u thiah hapoh ka ri khlaw Beersheba. Phi pule kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba 19, ka ïathuh ïa kata. Bad hadien ba u thiah, u da mut ba un kut noh artat ka jingshakri. U Blei u phah da u angel. Bad u phah da u angel u wanrah ïa ka um na bneng bad ïa ka jingbam ruh kaba na bneng. U phah ban bam. Bad u Elijah u ïeng biang, u leh biang ïa ka kam jong U Blei. U Petros bad ki synran ki jngai na U Blei. Hynrei haba u wan wad, u pynkhreh jingbam na ka bynta jong ki. U Jonah u phet na U Blei, ym dei ka pressure, ym dei ka jingeh. U phet namar ka dei ka jingsngew niam, sngew jaitbynriew. U khlem kohnguh, u phet hi na U Blei, kata U Blei u dang leit wad. Tang ba um leit rah jingbam haba phi phet da ka mon sngewbha. U ai da ki jingeh kiba katto katne ba phin wan phai biang. U Blei u long faithful haduh katta. Bad ngan shu pyni ïa phi katba lah ïa kane ka kambah, da la dep leh ïa kane ka kambah, ka la pynplie ki khmat jong ki, ki la ïohi ba u dei U Jisu, ki leit sha ryngkew bad ki shong ha khmat jong U Trai. Nga sngewbang palat ïa kane. Kane ka dei kaba ju pynjaw mat ïa nga mynshuwa. Bad ynda ki shong, U Jisu u shim ïa u kpu bad u kdiah ïa ka dohkha, bad nangta de u ainguh ïa U Blei, duwai. Bad hadien nangta u sam sha ki ba kin ïa bam. Nga nud ban ong, ha ka jingpule Baibl nga ïohi ba kane ka por ka dei kaba kynjah tam ïa ki synran. Namar kim nud kren. Ki sngap beit jar. Namar ka don ka jingsngewrem, ka jingbymnud peit ïa U Jisu, ym nud ong ei ei ruh em. Namar pleng, ngi la bakla ba ngi kum phaidien, ngi la kum len, ngi la kum leh kiei kiei, ngi la leit biang sha ka kam barim, ngi da kulmar ïa ka jingim bad ngi la sngew lehraiñ ba mynta u wan wad biang ïa ngi da ka jingkam ba kaba u leh bad mynta u shong ne u ai bam ïa ngi. Bad ka don ka jingkynjah, ka don ka jingpyrkhat ba ynda la dep bam u Jisu un ong ïa ki, balei phi leh kumto ïa nga? Balei phi len? Lehse un charge ïa u Petros, un ong, balei me len ïa nga? Nga la dep ong ïa me. Me la dep ong em ïa nga ba lada kiwei ki ïeh nga ngan ïap lang bad me? Lehse ki synran ki pyrkhat beit da ka jingmut briew, mynta te la kut, un kynroi, un kren khor ïa ngi, un ong kumno ym tip. Bad nga nud ban ong ka shadem jong ki ka tied. Kim lah pyrkhat un ong aïu. Kane ka dei kaba ktah palat ïa ka dohnud jong nga. Lada phi pule u khlem ong ei ei, u ong pynban ïa ki ktien kiba sngew kum ban ong noh ka hit ïa ka dohnud jong u Petros. U kren ïa u Petros hangne, um khlem kren ïa kiwei pat, namar dei u Petros uba len, dei u Petros uba u jied ïa u uba long apostol rangbah, dei ïa u Petros uba un sa pyndonkam radbah. Bad u Petros u khmih lynti ba u Jisu un kren ei ei kaba la dep. Hynrei phi ïohi hangne ba u Jisu ha ka dkhot kaba 15 u ong kumno, haba ki la ïa bam jastep u Jisu u ong ha u Simon Petros, ko Simon u khun jong u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? Nga ju sngew ïeit ïa U Blei. Nga ju ïohi ïa U Blei dei hangne. Nga ïohi ïa U Jisu Khrist dei hangne. Ba u dei u nongïalam bad u dei u Trai jong ngi. Phi i, ynda u wan wad, u khlem ong ei ei ruh em khyndiat ïa ka past, ïa kaba la dep, u khlem refer khyndiat ruh ïa kaba la dep. Uta u dei u nongïalam ba shisha. Um kynroi ïa kaba la dep. U kylli pynban ïa kaba donkam tam ha ka jingshakri Blei. U ong pynban, ko Simon u khun jong u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? Nga nud ban ong kata ka jingkylli ka rung sha ka jingmut, sha ka dohnud, ka kham nep ban ïa u khnam. Ka pynpei sha kiba jylliew bah jong ka dohnud jong u Petros, ka ïit lut ïa ki bynta kiba shapoh jong ka jinglong jingim jong u briew. Haba u kylli ïa kane ka jingkylli, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? Bad phi pule na ka Baibl, ka Baibl ka ong, u Petros u ong, hooid ko Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. U Jisu u ong, bsa ïa ki khun langbrot jong nga. U ong biang sa shisien, ko Simon u khun Jona, me kham ïeit ïa nga? U ïathuh u ong, hooid ko Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. U ïathuh u ong, ap ïa ki langbrot. U ong kaba lai sien, ko Simon u khun u Jona, me ïeit ïa nga? Petros u ïathuh, u la sngewsih ba u kylli kaba lai sien. U ong, ko Trai, me tip ïa kiei kiei baroh. Me tip ba nga ïeit ïa me. U Jisu u ïathuh u ong, bsa ïa ki langbrot jong nga. Phi tip, U Blei um peit ïa ka jingtlot jong ki baroh. Namar u tip ba ki dei ki briew kiba kordor palat. U peit sha ki katba kum ka jingkhot jong u. Bad u tip ki tlot namar kim pat don satia ha ka jingai ei. Nga kwah phin da ïoh bha ïa kata. Ha kane ka por kim pat don ha ka jingai ei. Kaba ar, ki khlem pat sngewthuh ruh ei ei shaphang U Mynsiem Bakhuid. Ong noh da kiwei ki ktien, ym pat shym la pynkup bor ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw U Jisu um thew ïa ka jingtlot jong ki. Namar phin ym lah phin shakri U Blei da ka bor la jong. Phi donkam ïa ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist. Phi donkam ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. Bad kaba wad na u briew, kaba U Blei wad na u Petros ka dei beit ïa ka jingïeit kaba shisha shisha ïa U Trai. Sha ngan ong ïa phi kane ka ktien. Wat ju shaniah ïa ki briew kiba nang kiba lah. Shaniah ïa ki briew kiba ïeit. Lada phi kwah ba U Blei un shaniah ïa phi, un ym shaniah namar ba phi nang. U shaniah ïa phi dei namar ba phi ïeit. Hato phi ïeit shisha ne em ïa U Trai? U Blei un ym aiti ïa ki langbrot jong u ha u briew u bym ïeit. Namar u briew bym ïeit u long u nongbylla, um dei u nongap langbrot. Bad nga ainguh ïa U Blei ïa kane ka por ba nga ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai mynba nga pule ïa kane ka lynnong. Ong Trai, A Blei, teng teng ngi ïawad ïa ki langbrot. Teng teng ngi kwah ba ka jingïaseng kan roi. Teng teng ngi kwah ba ki briew kin khot ïa ngi. Sha ngan ong ïa phi, kine baroh khoit kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong U Trai. Ki briew ki dei ki jong U Trai. Dei ma u ba leh, dei ma U Trai, dei u owner, U Trai. Dei ma u, U Trai, ngan ong ïa phi. Bad haba un aiti ïa ka kam U Blei bad ïa ki langbrot, un ym aiti ha ki briew ki ban pynsniew ïa ki langbrot. Un aiti ha ki briew kiba don ka jingïeit kaba shisha ïa U Blei. Namar kiba don ka jingïeit kaba shisha ïa U Blei kin ïeit shisha wat ïa ki langbrot kiba u ai. Ïoh ïa kane ka secret ha ka jingim jong phi ba phin lah ban shakri ïa U Trai. Nai leit wad ïa kata ka church growth, kata ka church growth. Nai kren shibun ki nongrim ba phin roi ka balang. Wat leit kren shibun, U Blei um kwah ïa kata. U kwah ïa ki langbrot. U kwah ba phin leh bha, ba phin bsa ïa ki langbrot. Namar lada phi don jingïeit, phin lah ban leh bha ïa ka kam U Blei. Phi i, dei hangta nga kwah ngan ong ïa phi. U sa ong ïa u Petros, shisha shisha mynba me dang samla, me la pan poh ïa la ka jong ka syngkai bad me la ïaid kai kat sha kaba me mon. Hynrei mynta ba me la tymmen, ong noh da kiwei ki kyntien, ym dei ba me tymmen, hynrei me la rangbah. Men kner ïa la ki kti ki jong me. Bad uwei un pan poh ïa me bad un bah ïa me sha kaba me mon. U da kren ïa kane ba u da saham na ka jingïap kaba kumno, un pyndonburom ïa U Blei, bad haba u la lah kren ïa kane u ong, uto bud ïa nga. Ngan pynkut da kane ka lynnong. Ynda u la dep u ong, Petros, mynba me dang samla. Ha kiwei ki kyntien, mynba ka jinglong mynsiem jong me ka dang khynnah, me pan poh ïa la ka syngkai bad me ïaid hi. Phi katno ngut ki briew kiba leh lade kum kiba la long nongïalam, hynrei kiba ka jinglong mynsiem jong ki ka dang khynnah. Leh ïa kiei kiei kiba ki mon, bad ki leh da ka lynti briew. Rai hi, leh hi. Khlem sngewthuh ïa kiei kiei ruh. Pan poh hi, leh hi. Sngew khlaiñ. Hynrei u ong ïa u Petros, mynta ba me la rangbah, men hap kner la ki kti. Ka kren ïa kaei phi tip? Ka kren ïa ka jingim kaba aiti lut sha U Trai. Kata ka surrendered life. Bad u ong, un wan uwei, un pan poh. Phi tip uwei une uwei? Uta u dei U Mynsiem Bakhuid. Un pan poh ïa ka syngkai, ïa ka mon jong ngi. Ba ngin ym lah ban leh tang ïa ka mon jong ngi, ngin hap leh ka mon U Blei da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad un bah ïa ngi. Ka kren ïa ka jingkyntiew, ïa ka jingrah ka jong U Blei ïa ngi sha ka jaka kaba ngim mon. Kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi. Um kwah ba ngin leh ïa ka mon jong ngi, u kwah ba ngin leh ïa ka mon jong U Blei. Bad u kwah ïa ngi ba ngin shu surrender ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, un rah ma u ïa ngi ba ngin hap ban kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei. Bad nga sngewtynnat ban da la dep, u ong, u da saham na ka jingïap kaba kumno, un pyndonburom ïa U Blei. U la ai prophecy lypa da kane ka jingsaham ba u Petros un hap ban aiti lut ïa lade ba un ïap da ka jingïap kaba kumno ba un pyndonburom ïa U Blei. Bad phi tip ïa ka history, kumno ba u Petros u jied hi ban shah sahnarphna da pyrdet na ka bynta U Jisu Khrist. Namar mynta u dei u briew ba don ka bor jong ka jingïeit ka jong U Blei ka jingim. Nga kwah ba ngan hikai ïa phi nangne ba haba phi shakri ïa U Blei nangne shakhmat, ki kambah kiba U Jisu u leh kam dei ba kan kut ha ka kambah, hynrei kan kut ha kaba phi shem ïa U Trai, bad ba phi da long ei ei, bad ba phi da ïeit ïa U Trai, bad ba phi da don kata ka jingshakri kaba phin da pyndep ïa ka plan ka jong U Blei haduh kaba kut jong ka jingim jong phi. Nga ngeit nga la lah ïa kaban wanrah ïa phi ïa kane ka jinghikai kaba kordor katkum ka jingshai kaba nga ïoh na U Trai. Nga ngeit kane ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa nga, bad ka la dei ka nongrim ïa ka jingshakri Blei jong nga, ka long ka nongrim jong ka jingshakri Blei ïa phi ruh. Te to ngin ïa duwai. Ko Pa, ha kane ka por nga duwai ba kane ka jinghikai kaba kine ki briew kin sa sngap, Trai A Blei, nga da ngeit A Blei, men pynïeng pat ïa kiba phaidien, men khlieh pat ïa kiba tlot, men pynshai ïa ki ko Pa kumno ba kin shakri, bad men pyni ïa ki ko Pa ïa ka jingthmu jong me ïa ka jingim jong ngi baroh. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.